Ka bor penyai district ke West Giant Hills kalapan mi ya ka hukum basipor interim order ka ba ailat ya ka West Giant District Sports Association WJDSA ban penbet bat pelong ya ka jingale kai final jong ka lumpung ya lek kai 17th ukyang nang ba Memorial Trophy Super Division Football Tournament kat ba la weng no sipor ya ka jing suspend ya kinong ya lek kai bat ki bor penyai jong ka Demthring Sports Club. Haka hukum jong ka kendai trik kala lingkod arja arpun rio. U Deputy Commissioner ka West Giant Hills ulapun pau baka kai pot token ka fact finding inquiry. Bala IT haka pratrik kala lingkod kalong ka bamdan jing te, bamdan jing bishar. Bat kalong tang ban bishar ki kot kisla ki bala banyo, klem dak dowi ki jing bakla, jing bak kli. Lani ka jing long an jong ka nuk kam bala shim dak WJDSA lani ki wei ki bor badik mi. Ka hukum kelak do bagi jing tho bapura jong ko rukam trekam baya day bagi jing syak suspend ki player bat ki bor penyan jong ka Demthring Sports Club ompat la ban pensisha ha ka ni kapor. Kalapan syai ba om shim lalap ya ka nok no jing lap ka bakun halor ka jing but renti ya ki kendon trekam. Ya ki jing betha ba shipor lapan mi tang banya da na ka jing penthun ya ka jing elek kai ka badang yan. Kum ka sin jam ba shipor ka bor district kala batha ban weng no mardor ya ka jing suspend bala penjari persya ya kinong elek kai ba ki bor penyan jong ka Demthring Sports Club. Henry ka hukum kala pen pau syai ba ya ka jing syak suspend la ban bishar benya penkala ni penjari biang da ka bor badai pej jong ka WJDSA kat kum ka constitution rule bat kinong rim jong ka. Kabor penyai district kala ailat ru ya ka WJDSA ban penbaj ban pelong ya ka jingalek kai final da ka ba perking kat kum gi kendon jongka kat ba ka pensyai ru ba ya ka ni ka hukum omde ban long kum ka nuksa ka ban ne hadin ni ka jing menjur ya ka nuk jingle ka baladam. Kabor district kala pen pau shu ba ka te ka hukum kamde ka jing pelaj ni pen scam ya ka nuk liang lani ka bakhangla ni ka bor jong ka WJDSA ban sedang ne peteng ni ka jing pensitam daladi shiman. Hadin ka te ka hukum basipor ka WJDSA ha ka shiti ka balat ho sha Deputy Commissioner but President ka Association ha ka khat santrik kala lingkan ka pentip bala pelong ya ka jingalang Emergency Executive Council ha ka khat lai trik kala lingkan ha kyang nang ba indoor hall. Ka association kala shim ya ka rai ban penbet ya ka jinga kun final ha pedeng ka Kimus Nyang Sports Club bat kala thalabo Sports Club ha ka lai puai trik kala lingkan arja arpun rio ha ka por shibaje no pai sngi ha kyang nang ba stadium lat thalabo dong mi sngi juwai. Ha ka ju ka jing penbena ka WJDSA ka pensyai ba ka mat ka baya day ba ka jing suspend ya kinong elek kai bat ki bor penyat ka Demthring Sports Club onra ha ka general meeting jong ka association na ka benta ka jinga kren ka babenya. Ka association kalapan pau ba onshim lang ya ka rai ka bakhat du halor ka ni ka kam da ka babu hakmat na ka benta ka jinga bet ya renti. Ha ka jing pelong ya ka jing elek kai football bat na ka benta ka baha ka miat bat ka jing mento jong baro ki badan benta.